Kakun New Trip National Awakening Movement hanya kasing palay galit ban IT da kajing tho shaka Expert Committee on State Reservation Policy kabadawa bari ban pinchang nong rem ya kajing sambha naka State Reservation Policy katkum kajing don pat. Kalakado bakat kum kakhana summary usnam ahajar khatway kipat khasi jaintia kilatam hadu sanlak nyopu pra hajar khandai spa khat prangut ha kajing don pat banya ki garu bagani kajing pher kala ban kiu shaka khandai lak sap khandai hajar nyos pa san phundungut hadu papoi kajing lom khana summary banwan. Nalor kane ka KHNAM kala ajing mudru bakhnang bakanumi kanu kahuri hura hapdeng ki pa judum trashnong kajela kata ki khasi jaintia bat garu di banchuken kelum lang no ya ka prapo persen ka baha jong ka state reservation policy na ka benta ki pa khasi jaintia bat garu ya ka bagajing ai baha on ken kat kum kajing wan chakman ni merit lim kumta kan baha ban ai no san 4% ka baha shiki pa khasi bat jaintia namar kajing dan bon pan Lembah apa buat bayi lembah ka dekat expert committee belak tahu sarkar kila khot ya ka public opinion la ne ka views jong ki bon balang untuk jong ka seng ban ai jumut alor ka ne ka amendment in state reservation policy dan kala last year ka khat santarik jong taw kanai dan kala ka jong ni na ka por Singapore ka ju ai na do kala koi trik jong kanai me arajar khat lai arajar pulai ila ka ai ka jungko sebagai government Henry kani pada tadi bakapan export committee tinggal appoint officially yang kani city support export committee but kumba seperti paiba ka ngidon kumba total hadu nyutli ki jingai jimut sekali ka export committee ka benengkong ya ngila ajimut cek sarkar ba kadai ban delete no ya ka tuka pentin autonomous naka para one jongka SRP ka kana sepatnya puar kabar pada nilai jumut bang sarkar keribat hakam no katkum ke jimbon pat dan katkum ke population kata kadai ke benekong lada kimlah ban lek kumta ban lek ke jing sutuk bakla le ke jing pher je menriang ai kan long no daga kompetitif ya ka population borok ni kon baik wa bawon chakmat unyo mu lada kimlah kumtaru kumba ila dawa anak seng nado ke sri benekong ba 100% dari berwarna no show kasi jentia ti iwe ni kini kilai kita ke option ni la ai state expert committee ka balai pada ni la ajimut syaka sarkar bahaka para tu jongka SRP ma ka kala don iwe benta ba tho ba kajing hakam ka di bendai ba da ka budru ya kata administrative efficiency te nakaleng nga jongi ay jumot krang bakan don kata kajing maintain ya kata administrative efficiency kam dei bandon kani kajing carry forward ya ki posi of her kumbala ju long kini ki por adam te kadon lu kebentak wasau ke bangila ay jumot cho government ni ongba ya kani ka badai ka bha jong ki tribe ki badai ba jongi indigenous tribe jong ka state kam dei bandai sikiwi pada ki bamdai ki jenis tak state kum mana nong boros kata ya benta jong garo ka polusi ko ongba ki bamdai ki garo ki banang tang ya ban keren garo ki batip ya garo itu dusur garo kila ban sim bah ya kan ka benta jong garo tiga ogani kalau bang ya bat kani ka resolution kari bendai specifically tang ya ki indigenous tribe jong ka state ko jongi te ka ba hadir pada yang gila wanra ru ba kani ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector ru bat haki wiki jaka kidi ban bud lut ya kani ka hak tungkam khnang ba katakanlah banyak kam yo jam bisamla kan khambun kan next pada kejing ajimut kejongi kalong ba hak SRP kat lai sepatnya kuar ngi bakato baya ka haki pus ki balai ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojing pia hene ugaro ka si jantia ulak ban ya kun ba ya kani haka prapu persen bai dina kalian ga jongi ngi ong bang ngi ka don kata ka migration of tribe from one area from their area to the area jokiwi pada lembah kani ka provision pemerain usangai bi don kini kisnong ki ba ha po uput sam ju khasi jentia ngila ya bon ba ki pai garo perlok ki jongiru de namar bagi la yokam ha ka district ba ha apa uput sam ju khasi hills jo khasi de kiwan buai snong kisa ti kane ka pensino ya ka demografi kendian
jong ka kansi jentia yo le si pada la ka ya sa kum ni hakipor ki ban wan kan sa don ka jing tung khu le si ka ban wan ra ka jing ma ba te kumbang ni la ai jimut pada government ngong ba ya ka prapu persen ki pos ha ki district level ki ba don hapo karo hills dei ban yo tong karo ukasi unung dei ban yo shathie but ya ka prapu persen ki pos ki barat ha ki district level ki ba hapo khasi jentia pada dei ban yo betang khasi jentia khrang bang don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ni khrang bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kim dei tang ki khasi dei garur ki don khrang ba kanun don ka jing ya so thu jela de ka jing ya fair chai ban rio la ka ki la ban pen bai ban demarcate de ni lenti le si kan don ka jing so tonat hak sistem ki por ki ban wan ru te ka bakhat do pada yang ajimut ya ka expert committee ong ba ni tip ba ki don ki communities ki ba persya ya kene ka amendment ya kene ka SRP kumba la penmi da ka sarkar lembaga ka expert committee na kata kadang ngi la ong ka expert committee yo kandon kata ka delay tactics nagi katto ka ne ki community tang ban pen slam ni ka kam jo expert committee te ngong ka expert committee gri ban sim kya bai gani bat ibu ko jikarpat ya expert committee ba ya ka ni ka kam ka di ban pendep no mardor klem da sim portan namar kumbangi ya i ya ka statement jong ka government ka statement jong ka expert committee kyang bakin hable iwe district by district ki hable sim jingmut lut tengong yo kan ni ka spin slam kai ka por marbang itip kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni ka capability ban ai jingmut halok ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee de ban don ka deadline ban pendep no mar kan ni ka jing angnut jong bon balang ki bala kengilenti la bun hosnet